Ka kun Nyotrap National Awakening Movement negasngi kalalek ban IT ya ka jingtho ban ai jingmut sha ka expert committee halor ka reservation policy ha ka bah nyautli kimat kilapha ban IT sha ka ni ka committee habakren sekinong tho kubor uba Thomas Pasa ula penpau da ka baong ba ka wei ni kimat ai jingmut kiba ka seng ka ai ka dai halor ban pendam ya ka kentin autonomous state kabadon hak para iwei jo ka state reservation policy khat khanai spa nyopo ar kumju lakdau ba ka benta ka baar halor kapara iwei jong ka policy reservation kadai ban shim kat kom ka jingbon pa lani population ha ka tin pareng jong ki jaj ban riu ki badon ha ka jela baru ban laj na ki jing skop her jaj ban riu la ai jingmot ban jet ka wei na kini kata ban aino sanpo persen syaki khasi bat jantia lani prapo persen syabaro kata syau ki khasi jantia bat ki garo bat bakin yakun katkum ka jingla ka jungki tongin ngap ya kei ka ba uni unang elam udon ban pensyai halor kani to kumbal apa pa ba ai lembaga nika expert committee bala thau do sarkar kila khot ya ka public opinion la nika views jong ki babon balang kuntur jong ika seng ban ai jimut alor ka nika amendment nika state resolution policy dan kala last year ka khat santarik jong dau banai dan kala ka jong ni nakapor sikapor la ju ai hina do kalai poi trik ju banai mi arajar khat lai arjar pulai ila dam ai ka jingtho sa ka government henry kani pada ka di bakapan ka expert committee tinggal pun poi officially yang ka city support expert committee but kumba chupunti ba ka ngidon kumba total hadu nyautli ki jingai jimut sa ka di ka expert committee ka banengkong ngila ajimut sa sarkar ba kadai ban delete no ya ka tu ka pentin autonomous naka para one jong ka SRP ka kana spa ni puar kabar pada nilai jumut bang sarkar kadibat hakam no katkum ke jingbon pat lene katkum ke population kata kadai ke benekong lada kimlah ban lek kumta ban lait ke jinga sutu bakla le ke jinga fair je men rew ai kan long no daga kompetitif ya ka promotion boro dunia khon bai wa bawan chahmat unyo mau lada kimlah kumtaru kumba ngila dawa na kaseng nado kasri kebenukong ba 100% riban wan no show kasi jentia ti iwe ni kini kilai ti kita ke option ngila ai sini expert committee ka balai pada ni la jimut syaka sarkar bahaka paratu jongka SRP ma ka kala don iwe benta boga tho ba ka jing hakam ka di bendai bai da ka babut ru ya kata administrative efficiency te nakaliang jongi ai jingot khang ba kan don kata ka jing maintain ya kata administrative efficiency kam dei ban don ka jing carry forward ya ki posi of her kumbala ju long ak ni ki por adab te kadon lu ka bentang wasau ka bang ila ai jingmut chul government ni ong ba ya kani ka badai ka pha jong ki tribe ki badai ba jongi indigenous tribe jong ka state kam dei ban le sikiwei padeh ki bamdei ki jenis tak state kum ban anong goro sikata ya benta jong goro ka polisi ka ong ba ki bamdei ki garo ki bandang tang ya ban keren garo ki batip ya garo dusur garo kila ban sim bah ya kan ka benta jong goro ti ka ong kani ka lokbam ya bat kani ka resolution ka bande specifically tang ya ki indigenous tribe jong ka state ka jongi ti ka ba adin pada ngila wanra ru ba kani ka state resolution policy kadai bantrikam habaro kisimi government offices department kadai bantrikam ru haki organized public sector ru kenang ba katakanlah banyak kam yo jam kisamla kan khambun kan next pada kejing ajimut kejongi kalong ba ha ka SRP kat lai spanyo par ngi ba katho bayaka haki pos ki balai ka district level ya ka prapu persen kam don chu ojing pia hene ugaro kasi jantia ulak ban ya khun ba ya kani haka prabu persen ba tina kalian ga jongi ong bang i ka don kata ka migration of tribe from one area from their area to the area jo kiwi pada lemba kani ka provision beman ain usangai bi don kini ki shnong ki ba ha bo upur sam jo kasi jantia ni la ya bun ba ki pai garo perlok ki jongi ru di namar bagi la yokam hak district bahap apa upur usam jong khasi hills jong khasi
te kiwan buai snong kisa te kane ka pensni no ya ka demografi kendian jong ka khachi jentia yo le se pada la ka ya sa kumne hakipor ki ban wan kan sa don ka jinga tungku le se ka ban wan ra ka jing ma ba te kumbang nila ai jimut pada ya government gong ba ya ka prapo percent ki pos haki district level ki ba don hapo garo hills dei ban yo betong garo ukasi unum dei ban yo shathie but ya ka prapo percent ki pos ki barat ha ki district level ki ba hapo khasi jentia pada dei ban yo betong khasi jentia khana bang don ka demarcation ba ka area demarcation kan don ikrang bang kumongi ong ba ka jela ka jongi don ki tribes ma kim dei tang ki khasi dei garur ki don khana ba kanum don ka jing ya so thu jela de ka jing fair chai ban rio la ta ki la ban pen bai ban demarcate de kan lenti le se kan don ka jing so tunat hak sistem ki bor ki ban wan ru te ka bakado pada ngi ajimut ya ka expert committee ong ba ngitip ba kidon ki communities ki ba persya ya kene ka amendment ya kene ka SRP kumba la penmi daga sarkar lembaga ka expert committee na kata kadaw ngi la ong kene expert committee yo kandon kata ka delay tactics nagi katto katne ki community tang ban penslam mi kene kam jo expert committee te ngong ka expert committee gri ban sim kya bai ni ban ibu ko jingkarpat ya expert committee ba ya kan ni ka kam ka dei ban pendep no mardor klem da sim portan namar kumbang ya ka statement jong ka government ka statement jong ka expert committee kyong bakin hamle iwe district by district ki hable sim jingmut lut tengong yo kan ni ka slam kaya kapor marbang itip kino ki individual kino ki NGO ki ba don ni ka capability ban ai jingmut halor ni ka social policy tengi ai jingmut ka expert committee de ban don ka deadline ban pendep no mar kan ni ka jing angnut jong bon balang ki bala kemilenti la bon hosna kur point jong ni ka resolution mo ketika jing bha yangi bat yo garu te hakabadi berkata nakalian ka jongi ngila I like ti ki jing ai jimut expert committee ka penengkom yang yai no daga population yai no daga population mano babon pa kini abon kita lada ka expert committee kam tre ban le unta kabar pada abi prapu persen ngin ya khun lang bat khasi jantia garo ya prapu persen based on merits Tela dangi le unta ka maintenance of administrative efficiency kumbar atho ka parawan jong SRP 1972 ngin bat ega kan tela da kimla ban le unta ru teng nakale ngajongi kumbangi la ju yang na du sting banukang basan pau persen ka riban wan no chong kasi jentia na bangi bon pat bangi kini kidi ki likely ki jing ai jumut jing jongi sa kani ka expert committee